step ka besok bat ka komen ya pilang baro ki parlok ki ba i ki ba jupet snap ya ka ktien ka jong ublay lengba ka ni ka channel jong ka Good News TV kabala ai kerteng one ban mani lani ka bangi khot ka morning devotion ningkong ngapan pau ya ka jing sngongo yo ublay ubala ai hangi ya ka ktien ka jong u ya ka bangin yo sngo bat bangin sngap hakabakum kanika por ng baju nika step ban nga ai ko blay ya pilang baro ki parlok ke ba ki jonga haka kerteng nga ba tiang tam ka jong utrai bo unong panim jongi u Jesus Christ nga khot ngo ba ya pi baro ki ba don haki yeng ki sem ki ba don haki jakatrei ki jong pi le si ki ba don ro haki hospital haki jaka sumar ki ba pi don bat haki nogi jaka ba pen skor sipor ya ka ktien ka jong ublay ka bu udan man keren leng ba jong ni ka por parlok ba iet ka benta na ka ktien ka jong ublay ka bangin ya puson biang haka ni ka por ka ba menta kanlong ya ka banga beteng bat ka bangin penkot no ya ka ni ka series bat kata ka long ka bangala pensyong nong rem kum ka pang pedeng na ka kitab ka jong u Joshua ka lanong ka ban reo ka dekat ka ba ar hadu ka ba san bat ka ba khat san hadu ka ba khat reo hakan nongrem jong ka jing yai lenti jong ki kon Israel saudong ya ka kenro Jericho kum mangilayo sngo lengba jong kini ki hinrio teli ki series ki bangilayo sngo syakman bakumno ublay usandor ya ka jingem jong ki kon Israel hakata ka jing yai lenti saudong ya ka kenro Jericho bat kumta haka sngi ka bahnyo kalong ka sngi ka bangin ya pet hakani ka por ayub ublay udon man kran ladangi puli ha u Joshua ka lanong ka ban reo ka khot ka ba khatsan hadu ka ba khat reo ngan puli ya ka ki ongkum ni te haka bahnyo ka sngi kila dang step habadang syai berenggut bat kila ya tawer ya kata kasnong kumju nyausen tang hakata kasngi kila ya tawer ya kasnong nyausen te hakaba nyausen haba kita kilengdok kila ya put da kita kituroy u Joshua ulaong hauta upat ba to yarisa namaru try ula ay ya kata kasnong happy to yarisa naba utray ula ay ya kata kasnong happy kajing yat lenti ka ba hinyo ka tho ya kajing yat lenti ka ba perta ya kajing job kajing yat lenti ka ba perta ya kajing job ki kon Israel haka sngi ka ba khaddo jong kajing yat lenti saudong ya ka kenro Jericho kade ka sngi ka ba sa kan mau haka history ka jongki namar ka deka sngi ka ba utray uay ya ka jingjob ka ba pau persya ikinong Jericho haka kti ka jongki bat haka ni ka sngi ka ba nyo ki kon Israel ki habanya nyo sin ya ka nong ba kumta ka ni ka pen i ba shuwa bon ay ya ka jingjob ya ka jing pelat haka jing ka jongki ki don kamban kan mau ya ka jing sandur ki ba ublay ula sandur ya ka jing yat lenti ka jongki nadu ka sngi ka ba ningkong kat ba kedang ya yat ki ay kan mau ba ublay uba ki nget uba ki kongo uba ay ki jing kular bat ublay uba pendep da ka jing slur hapdeng ka jing shepting ka jing hem hapdeng ka jing du jing kerman bat ki jing scam jing bot hapdeng ki jing artatin ka ba kum ki brio ki mat leng ba jung ka jing yat lenti ka bala dep kum jo ki mat ki jing ya le ki ba kan jaman sim ha ka ba usaitan upersang ban penklem ya ka jing nget ka jong ki bat u blay u ai ya ka bor haki bakin job ya ki kot scam jong ka Jericho na markata ki mad ya ka jing job ka ba kraw ha ka jing lam ka jong u Joshua kane ka pen pau ya ka jing yat lenti jong ka jing job ha ka jing lam ka jong u Joshua ka ba kan jaman sim wat ha ka ba pau jong ki kon Israel
Ublay udang hikai yaki brio ki jong u. Baka jing job kawan hadin ka jing yaisha ka jinget ka jing yang scam haka kten ka jong ublay. Ka Jericho ka long ka dak jong ki kenro ki ba scam usaitan. Bat ki jing yale ki ba yang persya yaki jing kular ki jong ublay. Henry ka jing yat ki ba nyosin ka pen i ba ka bor ka jong ublay. Ka kam kraw banyak kino ki kenro namar ka ketin ka jong ublay kalong ka bor. Bat ka ketin ka jong ublay kalong ka ba shisha bat ka ba amen. Ka jing yat nyosin ka pen pau ya ka jing yaisha ka jing scam jing mod. Ka jing yat nyosin bat haka sngi ka ba khadu ka pen pau ya ka jing yaisha bat ya ka jing scam jing mod jong ki khon Israel. Ki khon Israel kim shim la yo i ya ka jing hap jong ki kenro haka sngi ka ba ningkong haka sngi ka ba ar wat hado haka sngi ka ba henrio. Henry ki dang yat da ka jing nget da ka jing ko ngo bat da ka jing scam jing mod da ka jing IT lot yala de ha ka jing alam ka jong Joshua namar ki kten ki jong ublay. Kani ka long ka jing hikai ka ba kraw ba ka jing job ka jing pelat ka jubab na ublay kamwan kat kum ka por ka jong ki brio. Henry kat kum ka por ka jong ublay. Ka jing yat lenti ka jong ngiru bonsen ladang im sha ba ublay un pen i yangi kum no bangi de ban yat akan no kan nong rem ngin yat nginom poi sya ka jing job namar ka jing job ka bangi la ban pen pra yaki kut bas kem ka jong usaitan kalong tang ladang i yat kat kum ka jing alam ka ketin ka jong ublay. Ka jing alam ka jong ublay hagini kisngi kalong tang ladang i ko ngu ya ka ketin ka jong u ya ka jing hikai ka ketin ka jong u ka balong ka foundation yangi bat ya ka jing pen pau ya ka jing keren ka jong men semakut ha ka jing yem ka jong i dai tat anda habangi yat ka ketin ka jong ublay ha ka nong rem ka ketin ka jong ublay ngin sedang ban yo i ya ki jubab ki ba ubtrai ublay udon ban ai ban pen pau ha ka jing yem ka jong i ngin sedang ban yo i ba kita ki kenro ka Jericho ki sedang ban klem dai anda haba ngila yat da ka bangi kongo da ka bangi yaisha ba da ka bangi don ya kata ka jing sngo scam haka ketin ka jong ublay dai haka ne ka sngi ken mahaba ki khon Israel ki risa ki perta kam dai shu ka complain shu ublay kam dai shu ka bakidang let shu ublay ban knyom hakmat jong u kam dai shu ka baki let ban bo ka jingkli hakmat jong ublay henry ka dai ka baki let ban yaro ya ka jing job ka baki kin sayo shen kumta ka long ka jing hikai yang iru don ki por ki ba ublay upha ban sngap jar namar kampat dai ka por bangin keren don ka por ka bangi hapan syong haki jat ki jong u Jisu ban sngap ayu ba udon ban keren ya ka jing em ka jong nga ka jong pi ban anda haba ka por ka ba ublay ula pha yang hi bangin keren hangta ngin keren bat ngin perta da ka bor bat omdon manu bala ban khang ya kata Amos hakalanang ka balai ka khot ka ba pra upan kan mau yang hi u sing ula kerhu u uban syepti u try u blay ula keren u uban yatho lupa habangi ap ya ka por ka jong u blay ba un pha yangi ban le day ba usu pha ban ap klem dale ya ka jingim ka jongi ka ba upha ban ap kumbalong ya ki khon Israel ka de ka por ka ba uplay usandor uthep ya ki jing shisha jong ka ktin ka jong u uthep ya ka bor ka jong u ha ka jingim ka jongki bat bonsen ya ka jingem ka jongiru larangim sngoto ya kata nginum yo i bakita ki jing sandor ki jong ublay kilong kibatay nakabenta ka jingem ka jongi henre ladangi sha ba ublay un sandor yangi kumbalong yaki khon Israel unda haba ublay hakapor ka jong u ula yo i bakala biang
anda habangila mi nang ta gin mi ki breu ki badon ya ka bor bat ya ki ikhtiar ka jong blai namar kata kum ki breu hot ni don ki jing tlat kum ki breu ni haban mat ya kita ban ngi ya leng ba ya kita ki jing tlat man sim ki wan ting ting ki jing perkhat ki babun ting ting is ngo kum ba ublai ulaklet henrai kan mau ba ublai hap deng jong ka jing sandur ka ba usandur ya ka jing yem ka jonggi ukwa yangi bangin yo i baka jing kular ka jong ublai kalong ka ba shisha kalong yang aya piru parlo pa iet baki wei habangi ya danti hakane ka jing sha ka ba ublai usha kumbalong na markata ki khon Israel habaki pat ba Jericho ki pet kim yo i ka ba ublai unle hakini ki hindreu talikisni andrei hagiski ka ba nyo habaki ruai bat habaki perta ya ka ten ka bajam hang taki kenro Jericho ki kelem bat ki nang shun ki lengo ya kata komta kalong ya ka jingem ka jong piru ba anda haba ublai ula ong yangi bangin perta bangin jaro bangin penkrau bangin ang ya ka sentur ki kenro ki bas kem ki jong saitan kin kelem bat hang taki nang shun ki lengo ya ka bor ka ba phala ka jong ublai haba ublai u ya ka jingkular don namar kata kano ka kenro ka bala ban yeng persya ya ka bor ka jong ki kenro Jericho jong ka jing em ki ba yeng persya yangi ki long ka jing plang ka ba krau namar ka jing job ka ba ublai ula ai yaki bat yangi ru kumjo namar kata worship ting yaki kenro ki ba yeng haka jingem ka jompi worship ting ya kita ki kenro ki ba yang menta haka jingem ka jompi ki ba pen arta tin ya pi henrai kan mau ba ublai ulong kam krau ban ya kita ki kenro paro henrai udawa yangi bangin not ban ya bat ublai kumta bangin long ki khon ka jingkular ki ba don benta haka hima ka jong ublai kan mau ki kenro Jericho ki ba kenjaman sim ki dai ka jing sedang jong ka jing job haka jing ya lenti kum ki khon ki jong ublai ngan penkot da ka bangan penkan mau ya ka sithi ka jong uyo anes ka baning kong ka lenong ka basan ka khot ka basaw ka ba ong kum ni na ba ka ei baro ya ka ba ki ya ka bala khana ublai ka job na thiau ya ka perthai te ka ni ka long kata ka jing job ka bala job na thiau ya kata ka perthai ka jinget ka jong iken u te uta uba job na thiau ya ka perthai tang uta ken ubanget ba u jisu ulong ukhon ublai to ublai un karkhu ya ka khubor ka mangila yo sngo lengba jong ka por ka ba pen kan mau yangi ya ka jing shisha jong ka jing ya lenti bangin poi sha ka jing job tongnya phai shu ublai ha ka jing duai ko pa jungi ubah beneng saji sen ngi pen pau biang ya ka jing sngongo ka ba krau ya me lengba jong ka por ka bangi yo sngo ya ka ktin ka jong me ka ba pen kan mau yangi ya ka jing ya lenti jong ki khon Israel nyo sin habaki ya lenti ya ka kenro Jericho saudom ngiyo i ko try baka day ka jing hikai ka ba krau na ka benta jonga ba ka jong ilang paro ka ba me dan ya ka ban sandor ya ka jing em ka jong khon Israel bat me sandor ya ka jing em ka jong bangin not ya ka bangin nget ngin not ya ka bangin kongo bangin ya ka jing shlor ya ka jing shirhem bat ka ba klem artate badro me ayangi ba met kop bor yangi daki ater ki jong me ki ater ki jong men se ma khot kai bat kumta ko try haba me ayangi ya ki jing ya dan ti hab pedeng jong ki jing sandor ka ba me sandor ki jing yam ko jong ni tep ya ka ni ko we ba me kwa yangi ba me nyalam yangi shaki ki ba kham khrao ha ki jing ya dan ti bangin mat ya ki jing job ka ba kham khrao ba ni ki nong job namar kata try ai ba ka kten ka jong me kanang san hapo jong ni amdei tamangin siyo sngo ya ka
Ndrai bangin longru kita kinong le ya kakten ke jong me. Leng bau men semba khoj paminang ya lam yang iwei baro sekijing shisha jong kakten ka im ke jong me. Shem ko tra ya ke jengem ke jong ikom mangilong. Na mari kini baro ngingu ngidam ngipan ngida am karman bangin pedang. Leng baka kerteng ke jong utra nong pen im jong yu Jesus Christ. Menta sedus ke bom cukudru. Amen.